Jingpule na kasithi u Paulos pukhuj sha ki Christian Hagalatia kalandong ka Henryu kad khot khat saw hadu khat fra ngahi yalade ngan kop sarong ya e light tang ya kading phna jong utrai jongi u Jesu Christ da u layab sanar ka perthei yanga bat manga ya ka perthei kam mentoi e lada uno usha otcher ne umsha ocher kabamintoi kalong lada ya u la thau thimai ka jing suk bad ka jing isin ha ki to baro ki babut ya kani ka rukom ki balong shisha ki Israel jong u Blei nadu menta to wat pendik shu manu yanga namar ngadon ha gamet jonga ya ki dak mong jong utrai Jesu ko para Kajing jong utrai jongi u Jesu Christ kan yai don bad kaminsim jompi. Amen. Ktien jong utrai. Kasam na kasithi u Paulus sha ki Christian Hagalatia kalandong kabaar kadakot khat Henryu bad arpo bad kasithi u Paulus bukhuj sha ki Christian na Philippi kalandong kabaningkong kadakot arpo hadu arpoe. Lajar kata namar ba ngite bau briu man hong da ka jingra khe an Henry da ka jinge ha u Christ Jesu ngiru ngilanget ha u khnang banduk man hok da ka jinge ha u Christ da ka jingra khe ya ka an na ba pen man hok yanu da ki kam jong ka an Bad ka jing panga menta kamlong ka jonga u Chris u hanga ngadang kum u briu Henry ka long ka jing jong ka jinge ha u khun u Blei u bala yanga bad ula ID yalade na ka benta jonga ngashania scam bad ngakmi lenti ba penle ran yanga ha ki jinkermen jonga ngaras ngosngan shibun Bamenta ru kumba kala julong an sakentiu burom ya u Chris danga ladang ne ngayam namar ya nga ben kalong u Chris bad banyap kalong ka jingmentoi ka gospel kat kum u Lucas bukhuj kilandong ka bakindai kad khon arpulai hadu arpu Henryu bad ula ong haki baro jaru bakwa benlong unong but junga Udai ban len yarade bad ban ba yala keding phna man kasngi bad ban but yanga jar ubakwa ban pen yala kaminsim undu no yaga Henry jar ubadu no yala kajing na kabenta jonga unri pen yaga kan mentoi ayu ya ubriu lada uyo ya kaperthei baro kawai Henry udu yalade Ladau briu ule ran yanga bad ya kajing hikai jonga ukhun ubriu ru unsilet ran ya u anda uwan hala kaburam ha kaburam jong ukpa bad jong ki angel bukhun the gospel jong utrai